badang dapat post dem kata ngalakwa banong unong sakripai ba long nom ikman bat mentang ngal post nem ya kini kalat kabu te ngalarai ha to no donga bat aku jemut ba kum samlar ba bangan mi sakman bangan ai ketika diang kaman siapai ba mulai ba cakajai bandriu te ngadu ajar atulai te khandu trik panai pesan te dengan manga kustong banding kong bat penmena banyak kun election MDC na mulai konstitusi na pung kotong simet bat kumta ngalarung seksnong ki snong tau ki dong ngalale kendu ibriu ha ki tluwieng ha ki chaka tre jong ki ba pher ngala pen so thu bat ngala pen pau ya ka men sim ka jing ang nu jonga bang akwa ban sakri ya pai ba mulai bat ya jai ban ri brokwe kumta na ong ba kamdei tang bang sukwa ban sakri nei ngakwa ban IT mat bat men sim kham tam ik tu ki long ying ki ba mat ya jing ba khrau ba bat dai ki khmat la jong ying saki yakta bat nga ong ki bang akular bang anum set kala khnang ba ka jai ban ri kan im serta ngin le chakit jisi banyak ni suki ngin le banyak dai kari ngin ya weng swai kata ka jing small party hendrai ngin le banwara ka jing tali jong ka jaj ban riu khasi te ngi di kung kinong ilam ngi di ban IT lut bat len da di namta kalawai ba pnai ki long din man din ban dai tang ta bat ngin le chakit jisi ban pen skam chu ya lai tali mo bersiu ta kabanikong kadai kariti tustur kadai banyak junom kabaa kadai ka khandau ka syam ka khlau batam balai kadai khayi pateng bat ka ba kata kadai balai te ni kwa ru ban pen bahashu ya ki an ki baladan lupa kenang baki an jong ka diskontel kilong stie jong ka jat ban riu jongi te ngi de kung ga jat ban riu khasi kamdei ban chuong ban ne tang ka jat ban riu labiang handai ngi de ru ban dawa ya khaktin khasi bakan rung hapok khnit bapra jong ka riti sencha jong ka ri India te omdei tang taru handai ngi de ban dawa ban weng ya kane ka para 12 AA ka pa pentelot ya ka bod jong ka diskontel te omdei tang ta ka ngi ni batai bat bisyar sani ru ya kane ka 12 AB hapangi puli bhai kane ngin saya tai bah nga sabatai bah hakiwe ki chaka te ngiru ngi de ban dawa ya ka LP kade kan ro paskam ba khrang bengin te lakam ya ka jingrung jingmi jongge nongwei nong a saka jala jongi bat ka phadu ngi de ban ilei kung ki nong bikmat mo sha jong ka KCC ya kane ka kata ka mekhlia binami transaction provision amendment act 1985 ladang ni ong bai HM Rio lada tang de kini ki an ni la trai kam met bat man sim dan gam shu ban ngin pen banai ka jing jai ban Rio handrai ngin le bai da kam tang kini nga kan mau mo haba ong bai kata ka jing rai jonga ban mi sakman nga kan ma kan ni ka di jing thang jonga na do khat house nem mo kata at house nem ka di jing rai jonga ban mi no man le khat house nem ka di bangal arung ngal ale ban sheki ying sam jing bri ban sakri pai ba te kati ka wei ka jingrai jonga kalong nga kan mau ka John F Kennedy u president jong Amerika omno asnat wat kali kadi ka ikan le ip ndai kali yale de ka iba pin le nam takari te tang ini kan te pre cha mo